Roy try. Đó này gì cặp thì chúng try. Thì cái chuyện cái hai cái jam mẹ, lấy để bây giờ đuổi thì giờ bây giờ các chuyện cái trong play. Thì cái chuyện cái hai cái jam mẹ, ini pet nhau Matthias kalau nong cái sun, cái khát ngay, cái khát sao. Ini kerana kini ni ki atli ki khát, hai cái jam mẹ, dengan cái nhiều chuyện cái cool, yang bagai chuyện cái trong play. Matthias kalau nong cái sun, cái khát ngay khát sao, cái heading cái ông Kamalo bat kajing shai. Amen? Pi long kamalo. Te lada kata kamalo. Kekelap lab. Da on pen hapat yaka. Nado kata om dan kam show yaka. Handrai tang ban bread no shabar. Bat ban yo yaka. Hampo kijat kibriyo. Amen? Pi long kamalo. Habang noong pi day i bada yahun kamot pimla long ngam day amen te si sien bangi na long ki krustan kamot ni la day ban long ba kita kamlo la ai kerteng ni da kamlo kata ngin la ban kentat da le ru maka chi ko plek on pi long kamlo pi oi nga pi day kong relati ngam la long ngam day han renga day te kamot ki krustan Kristan barok khai kisim balalong Kristan ni deban long ki Kristan ki bashisya kabani long kamlo amen te kamlo kadai kawai kaba ni jupenan kam habangi syajing syat amen te ya kamlo ni jupenan kam habangi syajing syat nama ladang ila syat bang kadno ru ladang nim bermlo kamot kam don jingman amen te kamot yakini ki bompat long Kristan ngimla bangin ong ba pi long kamlo namala lagi bahasa kat no ru kimla ban pen long kajing pen yeno hare bangi long kamlo habangi yo ban yalap chong jisu ni yo ban IT yaki hau jisu pen empat yaki amen te kamot ni long kamlo hare ki bompat long Kristan kimla ban long kata kamlo lagi bahasa kat no ru kata kajing bahasa ki kamla ban yalam ya ubreu sya kajing kela kabamot ban yo ya kajing im kababom jukut amen namar kata paro ubreu wadan hakani ke perthai udai ban long Kristan ba udai ban yo ru ya kani ke kerteng namar ublei ula thap nang ya ubreu paro hani ha perthai paro ki de ban tip ya ublei hanrei dang don bon ki bomba tikru yo blay hak ji show blay ula ai da kani kerteng yo blay paro hanrei om ya kita ki bom pliang hanrei tangi ki bom pliang amen te compare jat benreu ayu hanrei ublay ula bo da kani kerteng hanrei ki yo pat e kani kerteng tang kita ki bala pliang hau jisu te ngi hak ban long ka jing mat ka jing bang sha kani perthai te kamlo kade kakren ya kajing im jonga ba jongpi kaba ngi hap ban long bet kajing bang shakibriyo te namar balai ba haba hoy de yakran ni om bet ba khlem kamlo ombang larangi cinta tang ba larangi kum ba kala ber pat kala ban thang tang ban baru ngim not shu amen te kabot kajing long jongi kibriyo ru hoy lai ka teng ni da kamlo te kabot kajing im jongi ru teng ni thang pala te kibriyo hoy ni la de ki Kristan ni kata omla ban len ni la de ki Kristan ni la puli babel ni la dwai ni la ban babel study hare teng na kajing im jongi kibriyo ki mat ka ba thang ka ba lasho tang ban ma ru na madran ka por ka ba ngatip ha kajing mum te briyo kumnu te ngala shat e kata ka shadot ngala shat bang bah te ngala komber kamlu hadu si sambat ajak ajak ka sini taruh ka klem pat kata kadon te ngala simel de kata ka babon ngongan ti jal di ka babon nai ka bakam hamduna kan dia itu perlong sana season madan susah akut beh rendak cekak ngata ga mati ku ngadu apa makan gede benriu ru hadu banda diten kan gede benriu ru banget bera kamlu ha kata ka sya te kita perlong sungai di tang sisi di no tania no menlak te bak thang palan te ni dei kamlo te rewa ai min long kata kamlo kawan pen thang te ya kajing im jono hado pa kim la shu ban sya ip
Hari ai bangin long kata kamlo kata ban bang te ban bang. Ma kamlo bangin nang ne man adjust si kamlo ban ber jing ber. Ting ai mu ble ha bang a jing ta bun sin ka piang be spak. Kam ju kam long lak hi yang la ne duna hari ka biang be spak. Te bangin long be ki ba biang be spak hi bangin long be ka jing bang par pori ki breu. Kamot ni hapan ai ti bahaya la dia hutrai. Ni haptan kapor ban syong bat utrai ban syong kerpang. Lada pi long par lok pada uji sungan ong ye pi pin yo ki babang babang. Un ai pi ki kentien ki bat thamai. Un ai pi ki ta jing start ka ba mayan ka ba kin jablai. Te kamot da pi syong bat uji sun ma uji su tu udan be ban ai tang ka babang te pi yo kin ban ai ka babang syaki brio. Amen. Te hanrai sedon pat kini ki brio ki ber mlo ha po jing ta ki long kum no teng duna mlo teng lak thang pala te ki don ki kristan ki ba teng ki la duna shba palat kata kar kum shakri blai ka ba u blai internet show bala duna palat kata kar kum shakri blai ho ai de kristan tam ba shu ai dau be shu mi lai ka sni ka ba de ban long ji sing lai yo be ki dau ban pep ji sing ba shu duna be ju don kata ba piang teng pan kilong kum gitu ki ba sha jing ta ba shu thang mlo be te ba la long kristan ta ba man ba kran shu thang be ka ban sim jung ki brio jula te ban ai kata ka bang ban pentengen hanre ni ban long kata ka mlo ka ba kum no ka ba ha philet pet ki nong pang pi ai man sim ki hanre don ki ba lit pet nong pang ru ha jika pa kin let ai man sim long pat mang kum ba shin no terna pa bang sudan yak sundan no hi don ki brio ki ba long kum tala no kristan hanre nang te ban ai man sim nang te ban ai ka ba bang hado ba kadon kapor ka ba kitu ki brio ki isi no ni ban ban ti brio teng la thai kum ba ong mangam ne nga rangi thu khanai kong ong ngada ka pangam su tanat ki brio mun pet yang ya hanre don pat ki jat brio ki ba nga khot teng ong wan te i kong ru yong kita ki brio ki khot yi nama ba la phi nang ban kren wat lada ngim kwa ba dia syam ba no hanre ya phi kin khot kerpang kim pet la ya phi kin su tanat bale nama yo jing bang te na phi yo ka ba thiang ala phi shu ai tang ka ba thang ba no kai man sno tanat ya phi shu ai tang ka ba thang ba no kai wat kini ki khlong ru lada phi po ki nong tre hayeng hasam lada kini khlong ki it ki tu ki nong tre ki ba tre hayeng jo phi dei ba ki le bhai ki khlong ki song tho hanai la shi et to ha din kabot ki nong tre ka shupet ki la isi amen tengi ru ki bala he ngi lang ta la ngi nang ban ai tang ka ba thang ki brio tang shu yi ki la le ban ki har no ni that ban bun knya ba ite i brio hanrai da dei bat ba phi bang teng ki wan khat khnang na ru yeng ru what se yeng ju ni ba ki min juan kai no ba le ki yo ek ka ba bang ban gum ka perthai ban ta le ka perthai ka ba pun kam dan por te la da ni dei le ki brio ki ban nang tang ban pen khang manu ken men pe ni manu ke man su tan nat ni Henry hap deng ke jingpon kam jong ka dika por jong ka dika perthai Henry la phi long ka ta kam lo ka ba shisha ka ba u play u kwai phi phin long hap deng ka taru ki brio kin khot ye phi ban wan ki yeng jong ki no ble ki yo jing bang te na phi te ki ban long ka ta kan ka lo ka ba u play u da su tan nat hat do kata ka ong ka jin ka jong play ko te la da ka ta kam lo ka kelap lat no da e on pen rapat ya ka ke i ka jingpon tang ka ne kadang menta mamang ada ke brio kepala iet pala diung try ala ya lap kum ne kabot ngala tei kata kamlo teh re lada ka kelap lat kabot kawan ka jing tunjuk ka basir kai ha ka jingem ka jonga kumba kalawan men ar hajar ar huai tamai ngo utrai ngala job ikataru bakat kata ka jing tunjuk kampa juja ha ka jing jonga banganget kanom ja suhi ka tu ka jing tunjuk tamai ngo utrai ngadam job hi ikataru da ka koteng ka jong utrai te kaladon ke por ka bang ong try la da mem jubab no ngan salet bet chadu jok te don kini ki priyo ki ba hap deng ki de jing tun jogi bon jan ha jaga ba kin pendam ret kala de ho tra ki phaidin no ki det mani no ye ki ble ki ba thala ki le long muslim no le long buddhist no la ni le long le phai biang shakata ka nyam khasi te kamot la blat no mla shuban pen bha te mla shuban pen bha
ya kumangi kumbang ong kapop kabomla suban mat kade kene ke jingmut kaba lada kadi kamlu kakalablat no nama kamlu kam jublat te pila julap ye kamlu bakablat kamlu kam jublat onda pila pen nem ye kamlu pida di ku ong gar thang ben hade kene kamlu kakren parsi ya ka jingim ka jonga ba jong pi nama nang ni heading hi kalong pi pilong nakadi ka bas dang hi kada khat ka bakhatla kalong pi pilong kamlu kamu kadi kamlu kamu dakran kani kamlo kamu kakran bau try open sri me ga jingim jengi kum kamlo tamba kani kamlo hang ni pakai klan kran direct ikut kamlo bahasa jingta nama ka tu kamlo le ka pemju belat pemju expire date ru amen tin mereka kran yangi balada wan ka jingten chu kapal life ho jat life ho ru kam hre wat ju phai dien tham tam ku mangi ibala yang le kum ne bangin phai dien dan jishna shu la shu ban map dalan le ru kamu lahaban shu ha kajat kamu lahaban shu le berat baca du job angko mai tu akan dia di hang ki buat jong setan gaba kumbang ong ha kan ga bensa kaba nyim dei ban phai din dolong kumno ru udon men chuang ga bodron ngayo puli ko wi ga khot khubor ki ong ha ka ta kot khubor ba kini ki setan ki ong ba ngin ya pen sam thia ya kini ki kristan nang ba kini thai ban duai kini thai ban puli bible ba ngin jok eki namar ngin sarem tang la da ki smart puli bible ki smart duai ki smart ruai te kemut ni la rem te tang ye ki kristan ki bashisha ni rem ba ngin ju job te nga perkhad ngau ni usutan tu bo bet u ya thu ya ka but ke jong u la da ya thu te kum ngan tip te nre ngan ya thu ye pi ya ka jisha kap le kum ta ka jisha ka de kum ne uni usutan lucifer te usong sana te sipo try du reo mentar ma boble pat de gasni ga kut udang yo te ban pin shoy ban im lai luat kun ne tang ba ujinja te ga jing im ga jomu pa ba im ru na ma ta ko am pin jinja lang ni usong sa de ko try du reo ba ya kita ki agent ki jomu ki angal ki jomu u shet ong kum no u shet ong wat ju ya tho re ya ka but ga jogi han re kini pat ki brio uble pin kala ba mutte gitu gino mani setan kini gitu kayak gitu wan mani thu ki ong ba lada kini ki kristan ki bashisya im jula re ong don we brio o ba mut banet ajing plate shau blay oi ma benga shapo ying mani te han re usetan ura mut pensange ule no usong da ka boss ta khna ban le chha ta ying mani banet ajing pla han re haba tau sutan uangan den pensange ba undom yo kan len aji plana mario ki kala ka bon ki brio tau sutan ulet pen riang ya u steering te ka kalon ken ta boss ta kalon ta boss ba khoi ki la ya kan re tau khna u khlan ya bali tau khna u khlan ya namar tau khna u khlan phai tin ha de ki jing tun ju ki bo bon jan te u tau no mali setan u bala kala ka mon u ong ba pi ki kristan shi sin ba philap yang yu try wat ju phai din shu la da phim phai din kamu usetan on yai rem barabor ha ka jingim ka jongpi hadre ye kini ki ba phai din kamu usetan usok bat kini kimla te ban long jingkur khui ki brio bat kamu long ro ka jing kemen shoble padran le ki ba usetan mas nyuni ba kila jot kila rem kumto kamu bakintre kamu setan ru kimla usetan yo nong na ki yo ble ru shakti ba usetan ule blu pen yak sindan no ban pelet be direction du jo hadu kata usetan ule ye kini bat ki ba yo nong ukam pen im shua lara uble umpat mon ken pen ya nama phikmane ya ujob ba uble ang khele kta ya ujob tama wat kta e kamen sim kamu usutan udan ka bor man kta e kamen sim jong ubriu amen te henre ya ni ba ki bala sius pa da kasnam jong u kamu usutan umla te ban kta te namar kta man ong ye phi da phi wan ka jing tun jo ka ba bon jan sakat no ka no ru wat ju phai din namar kita gi ba phai din ki step ba ka jenya lenti kum balong nga Marsin piang yu try ngala yu ibal I give hinga daga jet la sutho ka step ha balai ngam phai di hare ki don ki briu ki ba shu de tharu mde tha khlut room khlut shulong blam blam bet ki poi re she ru pinam jap ru i de jing tan ju ki ba pon jai hare le phi long de kristan ki ba shir ham manong ye phi ki jing ru wai ki jong phi ki lo be kum ba ba kawang be du bom sha ka hima jong setan bo setan ong don bor ru amen
Tena man kata kacimot jong kani ka boong tela dapat kamlo ka kelab-lab no da pen hapat ya ka komot de ki brio ki bala tit yo kran ki phai din no om dan jingpen bahashu te pi wat long ken kumta wat long kali jikali palatru yo ble na ja ka ke shu om yo tra tra ai ka jingjok ha ka kerteng ka jome shu puli bai bahashu wai syukur kui batem yaki shu syakri bet yo tra simple normal la job kami ke kam ke basuk kami ke kam ke be ban syakri utra kami ke kam ke basuk ha ban syakri utra dah ki priu pan jingwai perther bang jingwai uble bang ya thok ya to ya kran kai syakri uble hang ta kai pi seram ha ka jing hisya ban syakri uble kami ke kam ke ba kami ke kam ke basuk ha ngang ala ya lenti ngalalap ban syakri uble kami ke kam ke ba kami ke basuk ha kajing pensai kawan baru arab so kenta hari rapi tip ya kakti ke jong uble kum balong ujisu kum tangi rungin long nama beli ujisu ho udah beli ada yang ruan pat banong do banong kanuksa la sya pensai ujisu la job niru ngin sya pensai ven henry uble pat u ai ke jing job kum bau ai ujisu kan nama kata waju shifting but lai kren chhang kani kam lo ini petnya Leviticus kalau nong kebaar kerfat kebakat lai ke ong kumno ya kajing ai ngo bam jome faroru men ber da kamlo but kamlo kajutang jong ublai jome kanom do da lele na kajing ai ngo bam jome ha kajing kinya ai ngo jome faro tu kinya da kamlo ni hamne Syapang kamlo pada kamlo ru laju penlong ke jingkinya, aman. Te balai la penlong ke jingkinya da kamlo, pindape ya kadut jong kamlo ba khoi kali te. Te kamot bangin long ke jingkinya sedong nem ya kata ke jingkinya UBI ba ke jing duai ke jungi ke long kum ke jingkinya ka ba UBI ke ba kiu ka jong ni se duai ne kunta, se duai kunta. Ni se duai ne. Nama ba kalong ke ba khoi te. Tegemut laju pendan kam da kamlo ha ka jingkinya nama ba kalong ka ba bang kalong ru ka ba khoi amen te kamut ba mangi ne manga ma phi la da phi kwa ba i khun jong phi en light na ka du no pop ulok jong phi la ni ka ri ba ka jet kan riu la ni ka snong ka thau la da phi long kum ka ta ka jingkinya te phi em ka jingem ka ba khoi ka ba kentang ku ba ong men ne ka ba bang But kumba udon wi ubriu jong blay uba kren chapang kani ka jingkinya ye itai benta ngasu tabat ha ka bawong i benta i bawong kumno uong ba ya ka jingkinya ha ba kikinya ki latar te cuma de menta masi sudah bo bera de masi teli la kho snap la od khot i thu snan chu hire bade ka do ayu betu do belang ne do masi ne nem te kamat bangi la de nilong kita kibriu ki bangi mi tho shu ya la de bangi de mano ni la IT be ya la de bangi de ba mangi ngim de shu la de du blete ngim tip chute ya la de kamala de jungi kala yap nama la pom lu khalu khate long ba la pen yap noi kamala de jungi kabut hapo jungi la im be du blene kabut ya kata jikin ya la pediang khate kamat jung ble te kabut kat pa pinlong kino ya sat nam da kari ba ka ja riu la de nam tagi khon ki kti la de na ka banta ka ru ha phi du wai phi hap ban long ki briu ki ba khoi ke jingmut ke jing perkhat khoi ke tien ke thlin khoi na dong sedong bat lada phi long kita ki ba bang sisya kum kamlo ka ba la biak ban ber te kamot ba ya ka jing du wai jong phi la ra swat chep ne nga se leng mo ba ba bun ha ki briu ong ngalai du wai ki briu ayo juba floi nga du wai ya la di maslem ha ba ni juba se don ki ba ong da hre nga ai mo yo play nga kham yo juba ba ha ba nga du wai ya la di ban ya ka ba nga du wai ki briu amen nga kham yo juba du bele na mala dangi khoi ka don ka jongi la dang ni khoi ka don ka jongi ka ai ka ba phin pa no play u ai da ka ba sok ye phi amen phi pang phi tam chuang trai ha ka teng ba khu jo me gan khia phi la don kam ka ai ha ka jim ka jong phi ya tho so trai na mar ki ni ki briu ki ba khu ka don hot
Kiba ka jing duai jong ki kalong ka jing kinya haba ki duai ru ngane thoye pi kim ju duai gulmare kim ju pan gulmare ayanga ka jet ayanga ka airplane ayanga ka jahaj ayanga penhap ra ka siap kim long ta ki khot ka do no ki pan thek e ka jing dan kam reble juni pan nama bu bah o mai na kata wai tamru tenamar kata haba ki penher maki ka jing duai chabne ki ong trai ngadan kam kata sngo bahasa trai kata pitan uai nama boleh kim jupan gulmar udah oh peleng ada ngapan ngana jisu kata jisu ai pan kata ai oh ngan diman sakto kita kim dei kita ki balong kum ka jingkinya ka balong kum kani kamlo amen uble upai ka do jongi ka sngur hadu kanno ona mai dei ka jingpan jongi ona palak ya ka phi pan nama uble jongi wong to wa chuai ka hima jong uble te ke paron sai lang tami phi Namar kata angin long ki bakhoy kum kamlo. But angin long ki bang shisha ba ki jingduai ki jungi kin long ki ba uble hamus ngap udas ngau bang hadu kata. Namari ki jingduai jungi priyo hane hapar thai ba rakhoy om dei bala ra lok chabnen ki dan tang patu katne ki ba ki jingduai ki ba kiyo kum kata ka jingkinya ki vi ha ma jo uble man. Namar kata ai bangin klet no yala di Regin bo yo blay jongi hakmat khna ba jing duai ki jongi kinong ki ba kiu stat hakmat jo blay man nabar unong duai te bo bon kristan le te u ba duai lun hi tang khnya hi thrai bom duai han re hato ka ta jing duai ka jong pi yo ba ka kiu tang hani hasa yo kala sakut tang hane nabar ngai thoi pi la da pi dang pen sngo bahai ala de ba usetan ya u blay ru pi sakri Masin doai ba pi usetan ulapat ikatu bijing doai kim kio macam umble namar kata seompat umble ba kulot imat dan blay ki ong imat dan blay dei namar kata ba dan juba han rengan ong ye pi lada ki jing doai ki jong pi ki long kita ki ba ki ba khut ki ba kata mala dei kam dan shu ika jing doai jong pi la ra be bot chabne namar kata to phin long kata kam lo ka ba long thek kum kata ka jing nyaman bani pe chu shu ai ka bible ko ong Pi long ka jing shai ka perthei amla ban buri ya kashnong amla ban buri ya kashnong ka balabu halor ulo online lai fateng ong mane si apakhat kadon lai dekhat kom no pi long ka jing shai ka perthei amla ban buri ya kashnong ya ka ba labu halor ulo pi long ka jing shai ka perthei Pimla ban len ru ya kata kon bala ong ne bangi ngilong kamlo ngilap no mumri kamlo ngidei pi long ka jingshan ngidei ka jingshan namar pale namar ba u trai jungi ude u jingshan lada ni lalong prostan u jisu don hangi u jisu balong ka jingshan ude ban pau sha ku prathai lang ba jungi yaman mentare u jisu u ladon ha ka khat ka jong play henre Udap haki jaka baro ba udap hapeng jongi we pe we ladangi lapyang yu uda ka bensif ka bashisha tagu mar ka jingsha ka jogu ka de ba pa pen hangi dan ki priyo ki palle rai ha ba ki tep ye ka jingshisha ki le yi o ite yi la le bakla han rai ban pen mi hi na ka sentor banong em ka to ka ba blok te ka ba na ba bales no le ran no tiang yo dom ba pen ran snok manong oh yo ki ong ole pastor ole no yalap oh an mapai spa oh bishar palat tin nani thoi pi namar pala da fikran kala ban mi ka thmaru hanre wat ju shekte lada kami ka thma na mata ka jing pen ha om julele ka thma ka mi hang to hanre ka to ka tin ka fikran kan tik ikitu gibriyo bat ha ko si ikitu gibriyo kin sa smooth ho amen namar kata ha bangi long ka jing shai to ngin pen I ya ka jing shai Mentangi I ketika light kebetulan hang ne te ketika light lale dikiti ibaya bing baru khoi dai te lada ketika light chu off bet kumne kadom ne te ban yo I kete ham yang no hap on dai te dala on la yo I te kan mentoi ayu lada hapo jong pi ladon te ga jing shan lada pi film on pat I ka ban pen me on kum no pikran kamu kasih kedar, aman? Pidon deh hang ni, mentang nilai songkai, ikong in orang ni dan bok mo, bangan bahak kamai shibun, te ngahal ada ni apa ani ben ong dan bok tem long le, ngas ngap ben,
kan syai hi ke jingmut ikong hati kan oh kak jing jong uble te kam sya te ban ong non bang tong ni pe na u easy ya kal nong ka ba re husan ke khat ka ba khat we khat a te phila pet ken ona phi pet ka syai ken ka jingmut ke jing perkhat jong phi amen te kamot ha ba phi don te kak jing ke jong ble phi don ni ke jing syai la da phi phim on ye ka da ka phi kren kam dan jingmut ru em amen phi ha ban kren what you think man kren ke jing sya ngam jing na ran ha kali ne ha bos na ha ye ngam reu ha mo no ngakren na ble ni ha ban kren ni lo ka jing syai te ha da phi don mak na ka jing syai phi le rai man kren ni ke jing sya phi sa hi ka reu dum amen nong to e yo phi shubure e ka jing start ka phi don phi kren ai lam shi ki wei phi ha ban ai kam tom ni ke jing start ka ba ken ja man sim what you bure henre ai ki amen kong to ka si ka jong oble to pen syai lem ni kim ju thang ya ka syarat bat bu ya ka ha po ka syang hari ha ka ding penyang syarat te ka pen syai ya baro ki ba hayeng te ka ding penyang syarat ru lo ong ba ki da penyang kum to hajrong ban la kum no ban yo i hanre kim ju le kum no ki ong no bat bu ya lem ni kim ju thang ya ka syarat ba bu e ka ha po ka syang kabut ngim dei te bengin bu ya ka syarat ha po ka syang ban tap no yo ngilong ka ka syarat ka bala tap no bunde ikrusta ro kita bah hanre ho de kon janga na le hikai ho le hikai ran breu komta kamu pilong ka syarat ka pilak tap no e ka jing sya kamu pin om yo nong ai ru en hanre ka syarat la bu ha chron kini ka lai ru la bu ha chron bale ban syai bah te la da pilong ka jing syai ule un kecil pi nam ule kecil na ba pi pen syai te da ka pen syai pi i bakal bar bor ka dan hajrong te nganong ni pi da ka pi kren ule un kecil pi na we por so we por bat kan poi ka por ba ka por thei ka ban nado nang do protesi kin yo i pi amen ngai ni ka pre ko bom dan jing nang jing start ru le school khasi pas tang kelas 7 pen poi perkhat hi ba menta nado nang no na protesi nado na pharai ki kwa ban man a sing rap ke ministry tang bang ngam la ban ai report ya kan ni ji sakri na maka ji sakri jong na phi i hi ka kum ji ule na phone ngala ban ya la ngai snai te ki bre ki phat dum wai kim tam bai kali tang man chane te nga hap ban pendwai na phone nga hap ya lap na phone nga hap ban ai bible study ru hang ni phi ran kum ni khnya ka ba bon nga yo ban pelai hap YouTube te ki bre ki wan chim phniang hang ni ru nga yo ban ya lap ka gospel jong ble te hakan no guru kam dia banai report te kan tre ngom le na ble pendam hi ki bre ki bala no lam ya ka jingai ngo sha ni ga jaka da ka khtibe kinwan ai te la da kim man ai ru ble te kham ba ban pen ya hi ya ka ni ka ministry la ngam la ban ai report hak ma jong ki bre re ngala ban ai report hak ma jong ble man la ka singi na tre ayu man la ka singi nga ya lap ne ngam ya lap ne man ka singi jidan ka singi ka bang khlam ya lap amen man ka singi nga ya lap bet ginong phone chi singi hadu kan no tang si thot ding wa ya phone nga ba ka de singi long ji sen ba nga thot te henre bat yak ndo bre ru ngong em henre ladangan ai report man ai tang hau ta uban na bre ubo yo i na mar ba ai ngu yo try ba baro ka de ka jinga lam ba start ka jong ubale ba nga do be ban kren ngadang yo tak dia longkum putu ubriu uba uble ai katalan ula penroi ngam shem long putu uba ai katalan ula tep hapo khendeu amen te piru itai jingdan ibarit treita ngam chopai perkhache e ban long kum nya di shau di mumo tang kuli bible rum nang bah ai rum tep song tho kata ka bible ke belong no kata ka sakri blek belong no sakri la ka sakri shu tip shi khat ai khat shu fly ki breu hanre la penroi te na ba pele uble pe ka dono ke jong pi hatu pi long ne em kata ka jing shai ka ba pi pen shai len pi yo at ni jing shai ai len se she ki wei hang tau ble ai ke jing start ba kat na mi ki si uble ula pen start ba ula pen ya kat pat badu ba ki breu ki ba he ki ba hang amen tini pensi show ka bible ko ong to penchai kum tai ka jing shai jong pi hakmat ki priyo ba kin yo i ya ka jing le ba jong pi bat baro ru yo pa jong pi ba ha benen amen ada pi peni ka jing shai sha ki priyo nganong ye pi kamot ba ublei jong ni ru yo ka burom amen nama beni long ki khon ki jong u kita ki kam ki ba
kiba ublay lang ba jung ingin pen pau siya ko perthai dai ra bantang kan kashintor ta berkhoi kilahi man kren ngalle unta na ta ma kam te em hai ai ta jingle ha ka jongi kan kham jam ka kam mani tin te la ka tin ka jam ru le ta ma ka kam ru ka de ban jam lang ka de ban ya ran kan kam pher ta ka ya lang hare la shu jam ta ka tin ka kam khlem le te gila long rupa ki kristan ki bersyukur amen hajika bagin pendan buram yublay ni penjak buram pendan amen Nomor 4 bahagi beliau mentale dah kerteng ke jong blay gila ban syai syukur ki mensi ki baluloi kita ki syukur ki bapun ha kita kisim kabu bang ngasakri utran kilai ban thak ban syukur bat kum ta ter te kam long din ki badai udon we brio laslam ham jut khana shre ani khana ban sni laslam ham jut khana shre pisia udon we brio uba u akum badai brio jong blay tau brio ushan ak bat kum ba brio jong blay usah lihat pendai bentuk, terlihat pendai bentuk, tapi beri tentang syui bakara Bible semua, lah ya buram kata kasih jongi leba bahai diberi jomplay, mai dah lihat channel kendang, oh kini biang kabam ka aja, oh kini yo kapisa pen henry, kini kit kau patau kiburam bahai yang diberi jomplay, te syui hibawan beri jomplay te untuk beri show, te kilawan poi kita diberi, te kilawan penduai nam ta jonga ngashi tong ngalong tam ta te la penduai te ong kani ka jingpang kam ta jing ru matang shuduai mangau ki priu ki le yok hia dei kan kani tu kani wat ka kam ka jam ngala ban pen biang e pi ukre lo ta te ki priu kom ta se ho oi kom ta te lo man kan yu wei ta ngakwa bangan yok kam yo jam ta ai kam yang ngam ngakwa mo te ong te sora bisa lah syai sanpau hajar sora bisa ban pentep e kata kam te man ubenai pan la yo be ketulap ko biang ha man lo ubenai meta ki thep tang sanpau hajar hane ketulap ken yo kam palat ban ya kata te na lo bu de ubri jong play te la san ya te ong tambah hablet mari marwai mlong ban let lang te ong nto la syai sora la kata bisa la ya lam la let thep sha we ke jaka ban let belong rau hang ta la kset hang ta kapisa la yo te la let show biang ha ta jaka te la wan sek te ki we ong utu la biang kam ka jam la biang ha ta ka da dan por sha taman fun em biang mesia na ba enjoy balat situ te kumta ta ka shnong hadin la sedang lot ki kena samla na ta shnong te udon ta we bri wong ni ngak te ngai pher hai te bri mo te hre snap la ka snap hi te hadin dan luan pasho kam gon ke ruman show tahu beri hadin ulet ke ban tahu beri ulang las setang mentahi uang ngahmi no nak dia snon ri o kitip penban ya gajing long ka shisha jong a uang tahu beri te shua kata tahu beri uang ngahame daman nadu ni ko gisi tu beri ngai shon khamat te la no tahu beri ulalet ke uang ni tu beri tu ilong kom lore ulak le kan daka dawai utia ha kata ja ula shet ula kle ka dawai utia kambun hangta te ula let ken ni ngaru ngakwa kamu gitu ki parlok ki banang ni national kila yo kamlo ho te bane pa kim ju ya phone rumon tangi wei ka jing enjoy chate undan por che even ya phone chane ta te te ngaru ngakwa ka kam te mir pen biang ka pisang at saya la me ka kam te lemno layalam season po ta haja ka ulam lo ki jan kinap jo jo ulam pen iu sei da katari kumbale ikite ki wei ngalak le ko menne te sei ko bisa mula ai ko pla jo me berkhat ti ong to man ai tanpa sha se yang atung ko wei wong mangalara kan ka ja ka basyat imei te ngakwa bangan bam te sha yang abangan bam sini ka jat te ngam ai lut kat ka me on ma me ngan ko ngo ti ong ai ni ngam bam so manga te la utapat nang ningkong utaw ong ini bam lang ini kerja te ong tapat bam sama piang sabab mga kabatam sisid bam layam ler ule room sta siapa ulap ye kita kan hangta uyo kan manlet shaw no kita bar khoi to briu de de jing itu ble de ki briu kilet sta om de da ka ba ki thumu nok no ki kwa kam no pli mo ble plan te wan no kan ki police kan man kem no yo to briu te don ki briu jong ble ru ki balong hadu kata don ki briu jong ble ru ki ba ki le kum no ngar ngam jutep
Hari aku itu way bafo ni ngam tu sini Pintip sa bakalong kumta tamba bon shisha kilong kumta kumangi natangi di nong duai ngan penak isan ba isan ide iba deko lada kisah pimpat jung itu isan no te hakmat jung kibriu ngan penduai isan pat in yen an ong pat bala ai bor ublai tenga man syukur balai bayo kisah syubun bagi kibriu kinyawan ai pisah kumta te henre ni nyim dai kan menong kumta kata kam dai kan jingle ba ha kata kada jingle ka asap nama pon ma kibriu da kerteng jong ublai kila ya syukur ya kiba pon ki mensin kiba kordo henre wat ai na pedeng jongi ba in long kiba syakri ublai da jing asap ka jingem jongi hak ne hak perthai kan thu epi kada ka bata shiten ko tang shi panghi henre ka jingem ka ba kham jrong ka de online le nang ne shatai tela ngi mi chung upai ka ba ha kabut kabakut jongi te kade ka jinjar man tena mar ka to gini pin ki kam ki babahar ka tin ru om dei ra tin la ka jong ka jing kam la ka jong te ai ka jing kam jongi ru kan no ka ba pya ka tin jongi ru kan no ka ba pya te nge ki yo jing khu la ka tin ka jong ble to ble yo ban khu ka tin ka jong ble te ne ai mo shwai ka tin ka jong ble trying